Kadar Barcelona ranja akas ngipalay kalay paway tarik nailar rajarat paulay. Kalalay banyak kendu iwa penyat sings Chief Executive Member juga Khasi Hills Autonomous District Council. Halor kajingmi ika Relief and Rehabilitation Colony neka RR Colony haranja. Ban aya ki NOC syaki barjala ki basyong hak tega shnong. Ban apply ki trading license naka KHADC. Habakran syaki lar patai kubor. Urang ba shnong keranja uba ediwar ulai tu baya ketika koloni. Lade ban pendam nadu usnam arjar kerkendai. Berkajing terekam kata ke society ban aya ki NOC kala de lupa ke babe ain namar katkum ka hukum ka KHDC la kadewsyai bakate ka jaka ka hapapo ka jeli sensyar juga darbasno ranja ulong ru bana kalyang usi yang ulakular bersimkia ha ka bayade bekane ke jingkam ki barjala kum kirang basno ka belong persya iki kendon juga council hadin bang yo iya kilan pathai kubur ya ka jingwan juga itu nong my circle right training license pat pada tentu ya ki member trong ka society arna only di nak kalian kejongi kum kinong penyak snong renja ini lah ya lum ke jinga ka meeting ke bakati menenjan mi ka pangin yo banyak perhat pat kan kam bat konta untuk hing la yo ban tu ni CM begini yo ban banyak tentu ini nak banta begini yo banyak keren ni kam lagi isu ni dengan soban ban pa pat ke jopi baro hani por balet si di sobat pau kan ko me ka burom yo CM ha ka bahai por iba hinjat ya ulah pelaj kan por banyak kendu ini kita punya snong renca bat banyak banyak keren kham ban lani banyak thir kham sani ha ka be de bat kani ya singan chupin kan mau pi boro ba hadin bang lai i di kubur hilap thai kubur ya ka notice lani ka isu lani ka bala pemi ka aran ar pol ni akol senam ar jar nyo bala pa hapi ngin pengen mau ba ka tu ka bala dep scrap lani ka bala pendu no ahu ar jar khat khandai barha arja kat kendai habaka district council hak por we ba nya singsi midang long chairman jong ka district council ko por ila tre borba bani rap ni kita was nong ban umai lat ki ba ki bana bar pat jong ka ni ki bana bar bakin yo ban long kita gerang ba snong barha kan ni ko por hak tu ko por le singala ban so ban pa kan ni ko por ba da ka jing tre borba ka joki le sila la ban scrap no e ka tu ka notice ka ba ki bar kitang la ban ni ba ki om kitang la ban trekam adu tamene henry ka notification ka bala scam yu pun sam hawa arja kat kendai kalau biang ini bangin kam bakate kam de su ar koloni henry ka de ka them renja ka bahab hapo snong renja bat hapo ka cipnya jong rong ba snong renja de kata ka de ka we para ka bayade bat ka trading license na kalian ka discouncil na ka puas ila jio ka jinga keren bat ni kita ruas snong bat baru iba ki non tribal si bawan ban khai ka de snong kimla banyak la khanda yo ke NOC na snong bat khamla yo pat ga yu na jingbet na ko ba discouncil pin yo ban khai ke snong ki jongi ni judan ke jinge trailang tengkat apa tengka dorba snong renja ka imam liam bat kum juru bat ka discouncil ka belong ka bah khmat na ka panta pangin la pat pinyak pat kam snong ko snong ki jongi de na so sai sin ban pa ko burom akan ke puat yo si yang ban burom jongi bat pinyak sing siam uba lasim kia jai kini kam bagi lala ban pentel lumi ban ngin skam ba apo ka jingpian ki jong i ha kini sponsor ni dang la ban pentel lan sibun ki kam ne se ki balong ka jing mentoi hi ya snong ba ko ka kum ba kalong mentah ngin tip kat nun teli namar ba ngimyo bang muslia ke le kat ki bawan sa snong renja ki ba hadu mentah mene ki ba ngi register apo snong renja ki kan thup lut na po ka them renja ba kumjur apo snong renja ni don kum ba spa tam teli ki NOC ki badan ki khai di lan tribals dia bangin ai ke exact figure lah exact number jong ki pakai apa kam renja te minum pat la ya amka nakta ka ngoi pi ka nakalian juga de sponsor ka asim kia bai kani ha ka ba la ai ke chipin chana ka por bat kumju ru minta na ka je keren bat i si amila ong ba ka de sponsor ka num ai ka no ka por ya nu bom de ro yo nu boi pat ujat ban reu ba bakam ya di bude orang basnong ka khandi thu ira ka dor basnong na dina orang basnong pala yo ka sanat na ka imam lim kinum la ai ban tiang ni ban baro kini ki balawan kini ki bala ya ling ba ka jing tip jong basnong ba jing tip jong sponsor tre ka tu ka ni pat ki likis ki don be hi ki ba le si ki ba khai bi an ki ba khamsi mi ka license ban ngi scam ba da ka jing ni kum ni le si kala ban long pat ka linti ka baki ki chawan pat ha ka bakin sim ki license la ni ki NOC na ki snong ba da sponsor em kalong bahadin bagi yo i ya di lat bawah pokila pat thai ku por bakitan kita kiseng di bawan man kenrai ku ti na kalian ke jongi ku pador was dong ilas kem na luar jar khat khandai ke ba
la ai da notification yang iba kate ka tham renja kha ba po ka jing pe jing khni jok snong renja te umdan ni manu manu ro bala ban ong ba kate kam de ha po ko sam jok snong renja ngidan arngut kirang ba dong ki ba in charge sang te ngidan ni ba itu sing sim ngidan ni ba jibi mukhe mang ni ba in charge ka tika dong hang te bat borok ki bawan ki ya ling ba kirang ba dong kumba ya ki pro ola ki snong na kirang ba dong ka sakio singi rong ba snong ka bangila bangin soi ke lusi te kata ka ka ba ibis kama ka ba ide ba ka tika jakan te ni klem pa ikan du ki ngong pi ngela scam be da notification ka ba sponsor tra ai ni ba ka teu ka jaka po tham renja ni tip ka ba men chwa ki tip ar ko ni ka dai ha po sam jo sno renja te ka society ka de ka society ya ka jing tre kam jo society yim kham ka dor ba sno renja kam don jing khang ka jing tre kam jo society henry hakabai dei pan uput usam ni jurisdiction ni hakabai dei pan kilat khai pateng ni baro ke di ban wan hapo ba jing pek jing khmi ba ka jing tip jo dor ba sno renja ngai ya jing tre kam jo society na kalian ka jongi kum dor ba sno ngi ai ka jing chai ka ba shai ba ngim dan jing khang ba ngim dan kan ngun jing ya mar ba ka society hi ke ka register par ka bala rim ha hiu ti ka ya ka kam ka ba kai tre kam pung ka society ngim dan jing wen ngai ka dan ka ba ngi dan kam ka long tam ba ki dei ban pentip yang ngi sha sno ya ka ka ba ki ha ban ya kata ka dei ka ba ni ai ka jing chai ko na kalian dor ba sno renja